Khublei phi baroh, mynta nga wanrah ïa phi ïa ka kam phylla kaba la jia ha Rome ha Italy. Hynrei ka dei kawei na ki dohnud kaba sngewphylla. Namar ka dei kawei ka rngkynthei kaba shit ïa une u host. Ka kam shym la ngeit ba une u host un sa kylla long sha ka met jong u Jisu. Ale mynta ngin sngap noh ïa kane ka kam phylla. U Pope Gregory bakhraw ba la kha ha ka snem 540 bad ba la khlad noh ha ka snem 604, u la shah jied ha ka khet jong u kum u nongtong dohkha ha ka snem ba 590 bad u la leit ban ïoh ïa ka bainong bymjukut jong u ha ka snem 604. U long uwei na ki riewpawkhmat tam ha ka history jong ka balang. U Pope Gregory u la pyndonkam ha kiba bun ki liang ïa ka jingktah kaba khraw ïa ka jinghikai ha ka seng bad ha ka jinghikai jong ka balang Katholik. Ryngkat bad u Ambrose, u Augustine bad u Jerome, la kheiñ ïa u Gregory kum u doktor ba saw jong ka balang Latin. Ha ka snem 595 ka la jia ka kam bah Eukharist kaba phylla ha ka ïingmane jong u Petrus Bakhuid ha Rome. Ïa kane la kdew da u Deacon Paul. Ha ka kot jong u Vita Beati Gregorii Papae, Biography of Pope Saint Gregory, kaba la thoh ha ka snem 798. Ka jingphylla. Ha kito ki por ka long ka rukom ba ïa u kpu ba la pyndonkam na ka bynta ka jingrakhe ïa ka Eukharist Bakhuid la shet da ki riewngeit hi. Ha kawei ka step sngi U Trai, u Pope Gregory u dang rakhe ïa ka Mass Bakhuid ha kawei ka ïingmane kaba la pynkyntang sha u Petrus Bakhuid. Katba u dang sam ïa ka jingkhawai, u la ïohi hapdeng ki riewngeit ha ka lain ïa kawei na ki kynthei ba don burom kaba la pynkhreh ïa u kpu na ka bynta ka jingrakhe ïa ka Eukharist. Ha ka jaka ban leit shajan ka miej bakhuid da ka jingngeit bad ka jinglong bajanai, kane ka kynthei ka la sdang ban rkhie beiñ namar ka jingbymngeit jong ka ïa ka jingdon bashisha jong u Jisu Khrist ha ka Eukharist Bakhuid. U Pope u la khot ïa ka bad u la kren ïa ka ban ïoh jingbatai shaphang ka jinglong bymdon burom jong ka. Te kata ka kynthei kaba don ka jingktah jong ka jingsngewrit bad jingkylla kaba mut, ka la pynpaw ba ka la shem ka jingeh shibun ban ngeit ba kumno u kpu uba nga la shet da la ki jong ki kti ba ïap u lah ban kylla long sha ka met bad ka snam jong u Jisu Khrist ha ka por ba pynkyntang. U Pope u la kyntait ïa kane bad u la pynhiar mynsiem da ka jingduwai kaba sngap jar khnang ba U Trai Babha un pynshai ïa ka bad un pynskhem ïa ka jingngeit jong ka ha ka Eukharist. Namar kumta hi hadien kane u Lyngdoh ba ïohi ba kawei ka bynta jong u kpu ba la pynkyntang ba ka kynthei ka la pynkhreh, ka la kylla long ka doh bad ka snam. U Pope la long uba nyngkong eh ban dem khrup bad mane burom ïa ka Eukharist Bakhuid. La pynkhih da ka jingkylla kaba mut bad ka jingsngewsih ïa kata ka kynthei. Te ka la dem khrup bad mane ïa U Trai ha ka Eukharist Bakhuid. Ka jingithuh jong ka balang wat hadien 1400 snem, kane ka relics jong ka Eukharist ka dang sah haduh mynta ha Benedictine Monastery jong ka Andechs, Germany. Ka jingmut jong kane ka history. Ïa kane ka jingjia la thoh ha ki tyllong history bad la batai ïa ka kum ka dak jong ka bor U Blei bad ka jingpynskhem ïa ka jingdon shisha jong U Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Khamtam ha khmat ka jingngeit bakla ne ka jingartatien. Ka jingleh jong u Pope ka pynkynmaw ïa ngi ba ma ngi iwei pa iwei, haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh ki jingjynjar, ngi donkam ban phai sha U Blei ban pan ka jingïarap na u bad ban pan ka jingpynshai na u, khnang ba ngin lah ban ïoh bad sngewthuh ïa kaei kaba ma ngi ngim shemphang. To U Trai un nang ïakyrkhu ïa phi ha shi lynter jong ka jingim jong phi bad ba un ïarap ïa phi ba phin lah ban ïaineh ha ka jingaiei jong U Trai Jisu Khrist.